Kisngi kipor ki yak stat ba haduk kata-kata nadu ba ke Sarkar Meghalaya Democratic Alliance kalau sedang ban-ban ya ke Bolson Syar jongka ha ke jala Meghalaya nadu ke sedam araja khatpra bat menta kalau jan kut artat ke samoi trekam jongka ha ke ni ke sedam arajar arpulai ke Sarkar MDA ngilai bahagi ni ke sansnam ki belalai kiladuan shibun ki jingja ki basung tenat kiduan ki jingja ki basung si kiduan ki kam ki balakiu shaprang kiduan ru ki badang sateng bat kidang don ru ki badang sa hasiteng hapadeng ke jing pentrekam hakini ke jan miet ngi sung tenat shibun bangi don hakini ke miet ya tai ke jongi ya ki laingut ki menteri jong ke ni ke Sarkar MDA ki banya tai halor kapang ki jing kular bat jing pun urlong jong ke Sarkar Meghalaya haki sansnem baladam kini kita ingat kita banyak sembanta hakini kami jingata jungi hakini kejan miet kilong usembut menteri rangba jong ke Sarkar Meghalaya iba Preston Tensong iba Lakman Rumbui menteri katanat kampok yeng bat kumjuk ru babat ya katanat Puli Putih bat ru iba Renington Lengdo Tongkar iba bat ya katanat jong ke PHE kini barok laingut kin sapen sai bat ai hangi kijing batai ki besai halor ayu kani ke Sarkar MDA kalale ha kini ke sansnem ki baladam te menta nginya phaino sakini ki laingut to kumta ke jingkeli ke banengkong ke bangakwa ban bo ha kani ke por kalong ya iba Preston Tensong ngisung thu kumbaong ba ka kli ke ba phong ye ka pansiat kam ju ya thia barot laingut kini ki menteri jong ke Sarkar Meghalaya ru ngatharai ki duk thia duk dam ha kini ke sansnem ki balalai namar ki perkhat ye ki babun ki kampenroi ban kentiu ya ke jela barot ka bai te ke jingkeli ke banengkong ye ba Preston Tensong akwa ban bu ipi kini ke jingkeli kalong bah ka sedam arajar khatpra haba kaladon ke jing yaki ke bajur bha hangte hathem to hakan dekat ju ustam araja khatpra haba ke Sarkar Meghalaya Democratic Alliance kala shim yakani ke jingkit kli kumnu ban weng yakata ke jing kabalami nakata ke jing yakaja kumta kala rai bahkan pensong pensa no yaki bri ki basong basa athemator saka we pat ke jaka ban pen kendria yaki sata tehn rai ngi bawat sansnem menta kala ya ru Mrai ke Sarkar kam simpat ala banle yakani kakam ke ka jing lan ki dau ki ba pentut ya ke jinya seprang jong ni kakam to tenang kong ngai khublei ya I kong lu bat kumju ya ka tim pisen barok wei ki bala ya penbej por ban ngi ka ban ya slok ban ya plu jumut ban ya keli batru ban ai ke jing tip ke bapura ye ki pai ba nong song jong ka jela jeng I barokoi bat kunju rung ai khublei ya ki pai ba nong song jong ka jela te ngachim ka ngalat ka kabu ban ai khublei Christmas bat kumju kasnem thamai ka basuk basain ya barok ki nong song ha ka jela ka jongi ha ka bidei bat ka ne ka jingkli na kaliang jong ka Sarkar Meghalaya jongi kadai ka baphiong ne ba Marias dang simti ka MDA government hawa jakat pra ka we ka challenges ka bami lu kadai bami ka kenrum kenram ka huri ura ka dei bat ka tika jaka kami ong ka them motor apo yung long te hadin ba ka tu ki jingjia ka jia bat hadin mangilala ban control ya ka law and order baro te na kaliang government ka thau ya ka we ka committee ka bani ong ka high level committee ka ba nga chair nga ngalong mga chairman jong ka HLC but ha ka tu ka committee ka ya thau ya don ki babun ki ministers ki MLA su ya don lang apo committee te ngila ya thir ngila ya kren ngila sani bahana dong sedong te halor jong ka ne ka banga kwa banya thuk long nak ban tip ki pai ba no song snong jong ka la jaga Islamic la jongi ka banengkong ni siam hadin bang la song ka committee da ki pausin ka we ki shu kalong ba da ki san post nem ru post nem tam ya ka te ki jaka siam la regularize ka don ka agreement apden us in malim bat ka municipal ka balong kam clear bahai ki boy te ka we ka duty ka bangi na kaliang jong ka committee
kabakadu kolong ba nongkong ni regularize suai kan isu jong kan jaka kabadon kumba lai ikar tam di duna kan dia bad hakaba kadon kejinya sain yiki kot kislaru hapdeng usi melim hapdeng jongka urban affairs department bad kumjuru hapdeng jongka Shillong municipal board te kata kawai ka phang ka mga kwa ban pensai ki pai pa namar ki ong ba balai baslem kan gi issue ten rei lemda ngi regularize lengi ya step by step ngi nem position usuno bat empat don hiru ko sarkar ka wei pat kini ki post nem bakin tip tikena si phang kata ka issue jong kalan in question ten rei ngai thu ipi ngasutunan baka sarkar MDA kelala ban regularize ni lawan ra ru ke kabinet ke approve bat ka agreement la sign bat menta ngasngungu snguburom na kaliang jong usim rengkat bat ka komiti ke jong u ba kiru da ka ba khuj mesim ki la sign ni kata agreement haba ha ka bangin pendon kam bat kan ni ke jing ai kolong ba ya ko urban affairs department bat ya ka municipal kata ka de ka pun ka kong ka wa ni tu gebenta ka baar penting la yo ia kecaka tingin la submit ru ia ke recommendation na ke komiti jongi ka komiti ka sim dakawe ka sur hadin bangila peilut na dong bakate kecaka ka bangi ong ka temotor hapo yo molong kam i dei shu ban ong ka jaka song jaka sa ka we ke deki area ka bangi ong ka jaka ka marketplace ka jaka ka ba kayo kahat bat ka baar pat ka jingkut ke jing subarum don su bat ke congestion namar katu ke jaka ka don tang kumba arpusan lai puajar square feet ka bakisnai ka kwato kat baki basa ang tu la poi dihajar te khadu ngi sim karai ne ka komiti pha biang se government ba ni dei ban relocate no ya kitu ki basong masa ang tu sya ko we pat ka jaka na kamta ka jingbit jingbiang joki na kamta ki khon ki bat ru kham tam na kamta ka jingkot jingkhia jong kitu ki nong song snong le kitu ki basa ka tu jaka te ka ega bajia hadin nang ta na kalian tong ka sarkar ka kabinet ka approve yang bat ka menjur bahkan ni ka recommendation ka pha ka komiti ka long bangin shift no away te hadin nang ta kawan biang ke jinge kren sabat na kalian joki niki kitu ki perlok jongi ki banang po ka harijan komiti nilai syong nilai perkat ni kren ten rai ha ka ju ka por ki kle chapo high court dekle chapo high court dan bok bagai kut ka klaim kang ya ka discussion ya ka negotiation lani ka lenti ya ka bang ni kwa ban ha ko nu lenti ban ong ba ni kwa ban relocate no yaki te ka ba ngakwa ban sukren lokot ang ni kolong ka basa menta kolong ba ha ka ba khadu ngidon ka meeting syua ka ni ka puja syua ban jia ka ni ka puja jong lu snem arajar a ngakot meeting mga ka bakhadu akabau minister jong ka urban affairs bat ngangi don lang rengkat bat ki officials rengkat bat advocate general ngi asyong bat ngiri nakaliang ka urban affairs ngilapan kre ka blueprint bat bangiat pen kre ka blueprint ngi pha syak kanika komiti ka harijan komiti ngi ong yaki sngau bhak ra biang ma phi syak nong song snong jong phi bat ndep la dep wan biang begini kendu bani kren ten rei kawan no ka court hearing banawan ka court hearing na ka court ka ong ni up ka ka rai na kaliang jong ka committee ka bangi ong ka harijan committee bakin ai ka rai namang ngi na government ngila rai bat ka rai jong ikolong ba ngin shift yaki hang ne European ward ka bangi ong ka Quinton ka Cotton kay ni Bishop Cotton Road hakabakadon ru ka temporary office jong communist palandu de ka DPR ni la pen krelut ka drawing la lelut nadong sedong ka jinglut jing sep la tip te hadin ming la pha saki na kaliang jong ki hadu menta ki panpor nangi ba ki ong bangidang ya kren bat ki para nong song snong bat ki to ki perlok ki jong ki hadu menta kim pat ai ku bor te menta dang sien ngala pha ku bor be saki ngong ba baling mi kendu no ban skutu namar ngiru ngap submit ngap file ka affidavit chapo ka high court te ngan tu phi nging la de file ka affidavit na dong sedong rengkat bat kata ka packages ka bangi ong ban penbiang yaki na dong sedong te ka court pada kadang up ia kata ka jingnya kendu pada bat ki ten rei hadu mentana ka leon joki ki palong ready ban kendu te don ki bas
politicize ke dia giba ong makani ka kam de ka bechule man le kamun ka sarkar mat kam don jimut ban weng ten rengan yu thu ya pi very clearly kani ka sarkar ka sim ya kani ki issue ka bampat judon basim menuru bat don banut hi menur ban sim ya kani ki issue bat ka bangilong committed ru ba judge mentala jan kut kapor ka kayom yangi kala jan poi sa ka pat ka jingyajit yaw nong mikmat bat kan poi biang da ka ka sarkar nga kermen sken ban nakalian jongi ngam tip ka syong upai ba re nakalian ka MD government ngilong committed yakin ki pending issue balak menungi dai ban pendep bat kam tam mo pi ka ka lanma ka bangingi yo jingjob kolong ba hadin bangila regularize ya ketika jaka ka badon kumbalai ikar plus the minus ya ka to ka them yo molong barok away te kulishibun ba prastoni ka to ka jing pensai ka jong pi but tharai ki pa baru ki hai up dengong ya kan ne namar kila kmi lenti hi nadu araja khat pra maria ja ka to pila esim kya kum sarkar ndrai ha ka jo ka por ke don ru ki jing pentut ki babon mo let's say ki babon ki kam ki jam ki bawan ki jing pentut hapadeng den rai kumba pila ong ba ka sarkar ka long committed lane kala kut jumut ban pendap ya kan ne hatu la sisa ban pun ulong ya kan ne ki jing dawa tharai ha ke jing pe hi jongi namar pi ngiru ngiya thik pathik kat kum ka an ka kanut bat ya kan ni nginam la kluma namar system la don hapo ka honorable high court kamut ngi hab ya kat kum kelenti ka badai kawi komong pi hak wai dei bat ka issue ko ownership ya ka jaka ngla dep regularize nari ka basa menta kolong bang ngingi kwa ya ki bakin agree ya kata ka packages ka bangila ai bat ila pha ru ya kan ni siapo ka honorable high court bak đây bangin subret ben yaki kadangin bu yaki se klau se betap se nei se tai rengi ong namar kidon arspa sauku aryeng kini ki arspa sauku aryeng ngi kwa ban relocate no iki sya ka jaka ka babit ka bibyang ka bangin sna ka quarter yaki kanang bakat pensuk persan yaki bad yaki kun kiti bad ya kapateng jong hiru hadin hapun te nakata ko pi ka bangi hingilong committed kumalong mata nakaliang ka MDA government ngin pendep ya kan kam tambak komong opi kaba menta namar ngi haban pejru ka order na high court namar kumbalong menta i kumbaki kim kwa bani kren bat ngi directly ki kwa imat bani kren bat ka court tengi up ya kata ka ban mi ko order na court tang manakaliang jongi ngila ready lut dadong son. Experience the best of Indian cuisine with a wide range of options for Indian, South Indian, Chinese and North Indian food. 100% veg restaurant with a wide range of Indian sweets, namkeen and bakery items now at Shan Sweets and Snacks. Have an in-house experience of fine dine with your friends and family with authentic delicacies from across the country. The pride of Shan Sweets and Snacks is in serving the best tastes. It is located in Nong Thamai Shillong near SS Enterprise. It opens from 7 a.m. to 9:30 p.m. Hadin bengila yang sambit dengan FIR officer in charge yang kemur kena police station menem step i call yang i phone na second in charge yang kemur kena police station yang ba ya kanik FIR jong fees yang ngimla ban register case na market kum ka notification lani ko order jong ka mining and geology department ngimla ban register case ya kindu ke ka illegal transportation of
kol. Jadi kapa penlengok yang ni kum ki seng lani kum ki dekot jong kajat beriu jong beriu nyok trep. Ba yaki wegi kam be ain. Kum man su ai nuksa ba lada u driver lani unong nyak kali u klet tang driving license. Kila ban impose ya ka penalty ya ka fine. Bat balai pat ya kini ki ba chalan be ain yo do yang. Kim la ban register ya ka kes. Ni kadai ka jingkeli ni pa. Kani ka karo ka jingkeli sa sarkar. Ba kadon ayu chalandet ba kani ka sarkar ka persyang ban taw ya tagi ain ekjakor. Ban penduk pendam lani ban tep email ya kini kam jersey lani kam korap hajing dei bat kini kam dewyang. Ia sengau bagi beriu kia kena bah. Bagane ke sarkar MDA, kedai ke sarkar ke babam sam. Hakini ke sansnam ki beladap ki i bakladon ke jing ti bean yu doyong ke bajur badu kata-kata bat kumjuru ke jing ki bean yu ni doyong. Tema pi let's say pilak banya tu yang i hakan ko rukom ke sarkar kala kayale ban weng lane ban pediang ni kita ki jing kena jong ki beriu. Kublai shibun ba pila khot ri shakan ka jing yakren na ka banta ban ai jing shai shau pai ba na ka banta ki jing yai ti jong ha ki sam li kisnem ko sarkar NDA ka na ka lenga jona pa jing skang men ba ka ai kublai ya baro ki nong page ka ka channel Christmas usuk ba sentuma dokumen ha ni de ba ka jing kali ba fikli na ka ha ka jing jelai jong kata ka bangsa lane ka jingti do yong ta nakoi ko pos ko por mi kren bang hat smut ko ya ka jing sedang jong kan ngimla ban len ba po ka stek ka jongi ka jing sedang ya ka commercialize ti do yong ka de nado kisnen prapo ta kala ya hibreu kilai im jakpo hibreu kala yo ka mai ka ji bat ka state ru kala yo ya ka revenue jong ka ban pek ya kabah kamit ko state tat hadu aja khatsam hakaba ka honorable NGP kala khang naganta banti yaw do yaw kane ka jing khang ya ka jing ti do yaw kalang kumbak kene ya ka plang ja jong ki breu mahaka por ka shwa ba den ta kadaw ki breu kidum kalang a ka pisa ma kip smutho ka e kane haden lifestyle snem ka ji tre bat nadu ko por phareng kilati do yong spo sora kam ju don kaneka jingkhang balai san menta khang de ta kada shipor kibreu la ag la pisa hinre habaka kta ya kala lihut jing kibreu habaka kta ya ka jinge jing kibreu de ta kada kila persyang ban sarpamben lagi persyang kila persyang ban wat ya kilat kelenti bakumno ban yai lai ya ka ai henry ka ai ka don ka ai kamap ya no ka ai pikom ba play ba kumba daki spa teliki kali ladep sis ba daki spa daki lakton undo yang la sis ba la auction da ka sarkar ba ndai tang kata ki case ki bala register poko code ki labon na ka banta yakini ki bele persya bat ka ai te den ta kadaw ngina ka ka Porsche ko report kya nat sa police department ka persyang ban yale shitam karbala henry ban police hiben ong 100% la ban khang kam de ka basok henry ngilai trestom bat kajin trestom jang sarkar kala ngalap ong kala seiso ban betang kata knang bapen slor ya kita ki breu ki ba keno ya kata jibam sap bakin ai ya ka khubor syak jing tip syak police department ladadon mano bati do yong ladon mano bakit do yong ka sarkar kala penmi leng ba ka DMR kala penmi ya ka kenja ai buskit ya ki breu ba pentip ya kita ki kam knang ba kan yarap ya ka police department ban kem kan yarap ya ka sarkaro ban te lakam de ta kadaw ban ong sispa na sispa kadon ka jing kasange ngamla ban ong henry namar ba nakwe ka por sya ko por teng yo ibe ki don ki jing sha kem jing kali ki ba persyang ban kitu ya do yang Dok boleh sebut ni kata kajing besar jung pihak lor kata kajing yati bak kajing ya kayu tu yudo yong. Entah aku aban keli ya ini bak preston ku sembut menteri rang bak jung kejela pidan ban ong ayu halor kani kajing kena persyak jung kipriyo bak ni ke sarkar kadai ke babangsa. Pi ban kena ka de ka basuk.
bat kawai ka bangang pej ba ka jing keno kalong begitu ki bam sungotenat lani ki babisni ya ke performance yang ke MDA government kita ki di number 1 ki bekeno nanta ka ba ki opposition ki persyang bat keno lai hujat lai puskit bat menin ngai i bon ki statement ki ba ai pi ong na ka TMC pi ong teng ni ki wei koi nei nga chuang pi tang wei la dai kren ya kata ka jing bam sap nga sumbon ong ba ban syukren ka basuk nga kwa ban ong kan ni ladak kata hi pi mat la ni pio i ba ka MDA government ka bam sap kadon ka ai haba pila keno kata nga sumbon ong le ia ka badai lek sejaka badai ban lek ban pensisya la kata ka MDA government ki ba penyaj ke sarkar hatu kadai sisya nem ke sisya bagi bamsap itu ki tim kumba ia penmi haya wahat ke jing kren namar pi kane ko mo pi kane kamdei ka sen ka menukong nakawe ke sarkar kami be kane pi ong ha India ko doni pi ong ka sarkar ha Delhi ka don ya ka sarkar ha po mekla ka don bat manu besai penmi kane ki ba penmi de ki rusim kabu bat ka ba aru ban penmi yang ni de ki bri ba bisni ki ba pihun ban pen suthu baklai ki paj ba nong snong jong ka jela ki ong bet ba kum kane ka sarkar mi su ka jing bam thok ka jing thak bat ka jing bam tu hadu bagi ong ru ba kadon kata ka high level committee ka ba ngabun sin ngaju pun syai hapok ki kot ku boru pen i syanu kat kita ki member jong ta committee la pi ong man ka high level committee jong ka them motor ka bengi notify ka de ka jisisa re pisu ong menta badon kata ka high level committee ba uta penyai uda ngawang pikine pro khoj de tang ki kam kai ka bangang somon ong ba ki paj ba jong ka jelam ki la jongi ngatrai kila de ki bestat ki ba sempang namari yakin ogi dogi jingkeno ki ba kiru ngange scam ki suthu ba ka de ka bom don nong rim ai ro em halor kata Tata kemut haduk menta 4 don kinu ki ban wan ai de ki kot ki slajing tho ban keno kata 4 don pi 4 don but la ki su ai subu menta ki ai sanga kin ai sanga kam don jebut ngingi don hang ne ka vigilance team ka baklan headed by chief secretary ngantang ngidon segi wei agency lada kamtam haba pi allege lani pi kwa ban keno ngatrai pi ong ya kata katrok doyong baya kitu baya le kumta baya le kumni hapo surok ki pulit kidon bat don ki baong pada hana bagi pulit penun kam kata ka high level committee ngango pi lanolo UE utau pulit uman sengutenat ban syak terminate ka kam lajong lada ubriu ubakwa ban syak terminate ka kam lajong tang nam ta baong kata ka sarkar MNE le kumta ka bom deru ka bomut lade ubriu babej lani ubriu ong no ubam kwa asu ban tre kam sarkar tim manu manuru ngapej nad pi ong nadu iposi barit hadu iposi bahek tam ngidon ka kendon ka baskem yakin nong tre sarkar ya baro nantang ngidon ka kendon ro ka baskem nakam ta jongi kita ki ministers mu chief minister nu deputy chief minister ka kendon an kadon bat ka bot rengkat hakabang ngilong accountable bat ngilong answerable ru sya upaj ba jo ka jela to kembali sibun kata ka jing sai mentang ko ban pai biang sei ba rembui halor ketu ka jing yakhayi bi ayu doyong menta haba kilalap bakine kitrok ki khayi ki doyong hatu kine ki pulit ki jupen sitam ne ki briu ki badon kti hakabati bat bakhayi bi ayu no doyong la se la dadon kum kita kum bakat nungut ki dei ki badon kti akan ka kam bat ki belaju syak pen sitam ru ka duty jong ki pulit kalong marialap ya ki Maria Shim ya ka case kalong bakin register investigate but another investigate kalong kin charge sheet ya gitu but forward sya ka court kata ka diga procedure ka ba ki pulit kile ta kat kum ba kalong menta daki hajar tali ki case ka exact figure kam don ngamenta ki case ki ba la forward sya court ki ba la rai ka court ro but ki barang pending hapo ka investigation ro kedang don den ta kadaw ki pulit hi na ka we ko por hakal yang joknen maraya kan ne ka kam amdeshu ba monitor tang ka pulit
ka NGT ru ka monitor ba kiwe ki agency ru ki monitor ki pulit kala persangkat bala ban yele ya ka ban te lakam ya kane den takadaw ngiyo i na ka ka posh ka por ki jing kno ki labandon ndai ki jing sisa pat kimdon Kamu empat lak ban aim deh kan nunggu deh kidon kita kibri. Kiladon haka ki record baro kiladon kat nungut ki balasa penstom kat nungut ki trok ki ba kilasis kat no lakton udah yong uba kila sis bahkan no kila debdi kita baro ki record tang bahang ne ngam don bat ngan ong exact figure ngam la ban ong mentah. Teng community ba ki pat baru ki ba kwa ban yo jeng tip mo sapang kini ki kam kai be anyu do yong ki babun ki kwa ban tip balai bana kapor la jui ya kini te kibri ru le se kin kwa ban tip khamphaya kata bat lada ki kwa ban tip hakan kurukom kila ban lewat jeng tip pat sapang kita kibri lada ki badai ki belasa kem ka consolidated case ka bayade bat kane ka don kila ban shim na bu AIG jong ka administration hapo DGP office namar baro ka state la ka concern tanga Jainta Hills kila ban shim na ka West Jainta Hills kila ban shim na po West SP jong West Jainta Hills East Jainta Hills kila ban shim tu kano tuli ki case ki ba kila kem kano ki bala la ban charge sheet kano ki ba dong don hapo ka investigation bat kano bala la ban penstom tu kublai sipun ba kata ka jeng pensai ka jong pi kendiat ngan pensai syuk ngan at syuk kendiat mo pi haki tu ki benai mat kom ba lai benai sau benai san benai namar ki brio ki syo i bai ye ki jing ya u do yong bat ki perkat bai ba baro katu ka movement of drugs kinang perkat bai ba uni baro de do yong u ba syu ya la tu ngai pi dei ban kan mau ba hadin ba ka NGT kala verify bat kala rai ru ba yakin ni ki do yong ki ba don live hu ar live hu lai lak mentrik ton hapo ko jela ajuni keleng sodong ka IT ke NGT syaka kol India ban le ko nu ban auction bat kan ni la de ble auction kat kum ki guidelines ke ba ka I ke NGT bat kat kum ru ka jing pe ki jing pi jo ka kol India bat hadin nang ta utu u quotational u balong u bayo let's say u highest bidder tu yo uta anu la yo kadim ar kala kum nu kat thiet ka ai ka salan but on the basis jong ka salan movement of coal ka sedang don ki bayo khat san hajar metrik ton don ki bayo san hajar metrik ton don ki bayo ar hajar metrik ton te pi ki pat ba kim so thu ya kata ki ong be ba boro kini ki trok ki baya ja surok ki de ki trok ki balong illegal lani ki ba suya be kum tu peleng te nak kata daw ngong pi ngakwa ban pensai su alor kata ba ka movement of drugs hadu mentaru kitu ki bakit ka bamut dei kitu ki bala bid ki ba de ki successful bidder ki bala yo kumong opi la belong san sepaton la belong siajaton maki ki penyat menta bad habe ki penyat be tik kat kum ka salan ka bala isu naka mining and geology den naka daw ngopi teng kim tip bah ki briu ki nong keno ki su keno be rengi ngilong open ngilong transparent ro kata ngangong ya kita ki bamron phiru abis ngong talik pe pitang syat pipan ya ka ya ki kot ki slanu driver lalap ubriu budon kot no bamron kot but then kata ko mo ong i ba rumboy ko mo home minister ba pek yakini ki ek brokhoj kalong ke jinsya ba na kalyang jong ka police depan kim thia kim dem da ki pho hajar tali ki trok ki bla sis bat ru ka case kadam ya bat ne dang tahap la si su ngi hanover ya uni udo yong bang sis ngi hanover siapa ka kut nang ta ka ayo dar biang ka kut pada bangin auction ko mi gitu kido yong pi deng tam ngopi don ki bri ko besutu bakla ki ong ben imat kan ni kijing ti do yong imat kaya le nang nu yo do yong kan le kijing yo do yong de leng ba kitu kido yong ki bla sha sis bat ru kum ju ya kitu kido yong ki bla don lepa kum balai pu ar lai pu lai lak matrik ton keleng saudong jong ka jela ka jongi ki ba ka NGT but kumju ka Kolindia Klashimti. My first attempt is to ascertain the exact quantity of coal available because they said it's more than 32 lakh metric ton. I must know before formulating any policy of
transportation as well as the auction, because while formulating the policy we must know what is the quantity to be transported from one place to another and how much time it will require, and thereafter how much time it will require to auction it. So unless you do not know the quantity, exact quantity available, it is really difficult to formulate the exact policy. The issue of illegal coal mining and illegal transportation of coal has been on for quite some time. Now, if we go by what is happening across the state is that there is a well-scripted modus operandi. And I can understand that the officers are working under pressure. It's a question of going deep into the as to who are those mastermind. It can be considered as more or less like a criminal conspiracy. This is ongoing process. You can see some of the lots are freshly dumped. But this report is of June 23rd. You don't see these coals which have been dumped here to have been dumped in the month of June. It is not. It's fresh. That means this 23rd June's report, by then probably it must have been just 10% of what is visible before us. It's a continuous process. That's why I have decided to come here. It's something like getting caught while in the act, getting caught in the act. Are you panicky with the level of low AMH in your blood reports? AMH is the anti-Mullerian hormone that is released from your eggs. It is the indicator of the balance of your eggs at that particular time. It doesn't indicate your chances of pregnancy at all. So even if your AMH is 0.2, you still have a fair chance of pregnancy. Dak we kasur ka we ka jengmut Miami ban perso ban perken mau biang saksi sen ya ka sorkar MDA hagaju kapor ya ka sorkar NDA kepala ilam daga BJP hangti hapo Delhi burom ya kasur jomi ki ritpat ki basa hapo Meghalaya lada ya ka Manipur ya ka Nagaland Arunachal Pradesh ban Mizoram kila ban ai ka ILP nyibu ya udak jingkeli ke ipat ka penlong ipi ban penjenjar hadu kata-kata ban puson ban penong anyo ya ka ILP balai bahap benai selok garsuson kelapas la cisamtam kemud ayu balai jayu yeto ada ka Manipur lada ka Arunachal Pradesh kayo balai ka Meghalaya kamyo Timantang aku ak menbu kini kejengkeli ba renik ngiju so berapor capang kini ke ILP online permit bakalalong kajing yakhi kalalong sisa ke AKA ke ba ki breu ha ke jela ke jongi ki angnut hadu kata-kata ban pentrai kam no yakani henrei hatu PUE ba kani kejing bam ai jing menjur jong sarkar pedeng ban pentrai kam ke ILP ha ke jela jongi bat kumjuru ban pendrung yakane ka keten kasi ban garo ha ke schedule jong kriti sensar dari India hatu PUE ba kani ka dei la se namar ke jing turut jong sarkar jongi ba kamla ban knyap sepe sarkar pedeng bahkan penolong yakane kejing dawa ka isu jong ka ILP ka dei ka ba dei ka ba pelabu kenten ba barok ka ba ki kwa dei nak tak daw ngiru kum kinam ikmat ngi sokho ke jing kwa jeng pajba bat ngiru ngi kwa lang ngi dei ki benta jeng pajba hi ngiru ngi dei pajba hi jong ka state Meghalaya ngi kwa bat kala penlong ngi bagian pas de resolution apo assembly ba ban penteri kami ka ILP ka state Meghalaya bat kum juru ban pendrung ka khnit kwa pra ya ka keten khasi ber keten karo ilale kata apo assembly de bat kam simkut tang kata bangile assembly kata ka bangile chedhi bon sen kar mai kendu gidi gino elam kamtam you honorable home minister Amit Shah ji kati ka bangile chedhi ngiju pensngau ya kane ngiju ai ka jing perkanmau ba in sobha ban buram lam yangi ya ka jing kwa jungi pajba ba in ai ban menteri kami ka ILP baru ya ka ne ka ktin khasi baktin karo re hadu manta ngim patyo kalong ka badai basisha bingim patyo te ngamla
ban ong le ban pediang te ong ban segeri ke tulap jo ke sorka namar ngila persang kat kilat ke ti barok ke ban le ke badon hapok jo ka an ngila le kata bat ngila persang ban budin ya kata te handai hadu mentang padio dengan nemla ban comments ke ina kadau kon padio te kasulong tu kumne ba dase kata kajing yo I jongi ngis ngo bukal adai te handai ngimpat la ban persong thu ya kata kajing skon kam jongi ban persong thu hagi di no lam delhi kumba kalau mata segede kata hak bangi baro na state ngilas ngo dei badon kam ban yo no ek ILP tin kasi tin karoro ban terikam ban penong ban itu no hak banong official language te handai na kaliang na delhi kini no lam hadu mentah imat kimpat sko thu e kata kajing kam ke bangi ngis sko thu te kecuri tang kata te ngatrai kirang don kam kapor ya kebenak rinjungi ngin yai penken mau ngin yai pressure ngin yai budin ni kene oj kapor kalade ke ba katem kala jankut ngila persang banle ke bahatam ngamud ban ong ba kanik sarkar ka jing UI kecunga la kadang dei ka first time bangalong MLA padlong minister handrei ka bang compare ya ke performance juga di sarkar ke balada mensuah UI bakanik sarkar jungi MDA government kadik sokar ke waiting sokar ke bala perform bah do kata-kata ban sim kitas ban pendep ya ki ba ki wai sokar kim pat pendep mensuah ki pat lek mensuah dese teman pas kata ka resolution on pentrikam ya ka ILP ka ster 4 lek mensuah ngila lek mengi ban sim ya kene kecingrai ban on pendep uput usam mensuah ke sokar kim padon ki balek ngila lek kanik sokar jingi mata tengang on ba kanik sokar kala persang ban lek ko batam ke bala ban lek ban sim ya kijing kujumut ban pendep ya kijing angnut jeng pajba ka state makalaya te kun piso pat nakaliang jumpa preston halor kani pi kijing keno ubriu kan don bej ngatai mana mengiyo ro kijing keno kan don ni tengi nadu kasngi ka bangi pas ka resolution ka sulong bej namar kidon hi naki sengsan perthei ki bolong lockdown dengan UI kawai ke badang sian ke ba statement ke mana nakaliang u leader of opposition uong mentang ila don kam kerki ia ka ILP tengah kenal prolong chief minister mu ngaru ngalong minister langta akan mau man ka kabinet mengikren arja sipo ajar kat wei ajar kat ar kalong bet bangim don kam ya ka ILP tenrei tong ina ya theu ya kata hagi jeng long briu trai jeng kelah ke babun dan rek jeng sya ka bang akwa ben ong epi kum ong ni barenik mangi na kaliang ka MDI komen nadu dewan bangi sim ti ka sarkar banyalam ke jela borok away ngi sotu chai kdari ke jeng not kam kini arteli ki issue ka way ka ILP ka baar ka languages ka bangi ngi kwa bala ko mangumnuru de banrung no aka kernit ka bapra badang don chu sakaway bat kata kolong ka boundary issue tikini ki dei ki core issue ki bangi ngi i ba bon kitu ki sarkar ke mamunchwa la de kren tang na ktin rei ka kam bat ka ktin ki pher bak labak te nakra da ong somon ong ba upai ba ngatrai lada uri kolek upai din ngatrai ngangai skem hi bakin yo i ki shisha ka ka ba kan ka sarkar MDA ka le nadu khat pra hadu mentaka kelimat jankut wara jarar war kibriru kinya ap kmilinti ya kane lakan ulong ne kam ulong bat kane ka sarkar MDA ka pamenta te na kaliang ju ba rembui ku menteri kampo yeng kai go pidan ban ong halor ju kane kejing bamla jong ka sarkar la se ban penyo kata ka ILP bat ban penrung ru ikakten khasi bat garo hak khanet ba pra jong kripi sanchar kali ide ba so tho ha ka sanchar pai ba ki sarkar ki wan bagi sarkar ki le handai ki issue ki bade ban le ki ai pite te ka jing persang jengi hakini ki ka kan ka tem go jengi kalong ka ngele ka bala ban penurlong ya kata ka jing don kam jengi berba namar ba kine kemdei ki jing dawa jong ki nong mikmat lane ka jing dawa jong assembly kine ka dei ka sur jong pai ba ka bakwa teden ta kadau ngin yai persang bat nakwe ka posh ka por ko ong mane nero basdang ba ki sarkar ki wan bar ki sarkar kinle
Hendai yak isu ki badai nak benta ban yak ILP bat ki isu badai nak benta ka ban penrung yak khasi hak schedule kan yai ne bat nga kermen scam ba hakwe keski i im kum ki brig brong ci kermen i kermen ba kaji anur paj ba kan urlong. Namar ba ngi ba kasukan dia iba kam semlanyo ya kasor jungi terembluk wat hadin bagi hidup hongot kelapa jika solution iba kam semlan kencinap setia ba sosi isu ni kalau kat bidang ap kuma keren berpor sokar ba kat bidang ap ba kasukan dia menteri kam tak IP kladai kai por kaya kasukar jala ba kadi menteri kam mardono ya kan ke MLSC ki kerdop ke ba sosi kalau ba bidang perbena ba sapli tang ti pomleng ka perkoi tereng ngan keren biang sam sisien kalau ba tang ko beling kamdai ke sekarung kami jong parjala kidang bun sekui kilat manrung tik watang ka ri belum bai ke jungi kat kum ke jing identify jong sarkar kalong khapratli khdop ki jaga bala banti khdop teng so ban kentu sarkar tilot ye bro te khdop khapratli arfly tli ti perlum kalo garo ya ka phila ban exercise hadu kanu ka khlan ka MRSC. When couples try for a pregnancy and pregnancy is not happening, so they do not know when to approach a fertility specialist. So if you are married for more than 1 year and your wife's age is less than 34 years, then it is the best time to see a fertility specialist to know the cause of infertility. But if your wife's age is more than 34 years and periods are painful, irregular, and she is a long-standing patient of diabetes and thyroid, then you should see a fertility specialist within 6 months of your marriage. We oppose! We oppose! We oppose! We oppose! We oppose! We oppose! We condemn! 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 This is fictional area. This is fictional area. The state government cannot touch it without our consent, without the constitutional process. Hakaliang kejinya kajayu put usam. Kani keralong kejinya kini ingdo kabala slamba hapedeng ka Meghalaya bat ka Assam. Kani ru kalash sateng na kapor bat kaladon kejing ya chaprang hakani ka kam ngila yui ya kata ngila sakiru ya kata. Hendrai ngi yui bat kadon kejing bom hunte na kaliang jung kipat ba. Ya kan ikaw kompen ben ya uput usam bat ka Assam hakawat ka Banengkong bat kiladon ru kijing keno baka sarkar kalaya ilat ya kibor sanchar snong bat kiwe pat ki babat kita kibor sanchar ke snong kitau badan kini kijaka kiba ya kacapun te kai baka sarkar kadon ban le halor jong kani to ngat kebu kita kejing kelin kong iba presto pihak kabidei bat kanika jinge penbej uput usam hapdeng jong arteli ka jela ka Assam bat ka Meghalaya keniat bakinya syai ki pai ba ngamar hakat ko por nganglong MLE nongkong ajar lai borok kawi katem ke jinge kren ya ka boundary syue kren ni kren sekretariat nang tangi lech sekretariat jong Assam dem nang ta ni ong status quo man katem kadon be kijing kudu apdeng ki arngot ki chief minister Assam bat Meghalaya bat man ba lek kata kijing kudu bun sin ngaru don bok ngasai don langta te komongopi hadu u arya karpra kesukut tang kijing keren bat bami nakita ki arngot ki chief minister kalong let us maintain status quo kabla long be no tan kum
udawai ubengi ong upin kilar. Tela di ithan upin kilar po siya bayap. Tengangai i bakatu ka drama kabajia boro siya kata kalong kapkai. Tat hadu bangin simti mengi ke surkar ar hajar kat pra hadu menta. Kawan ke jingi long serius ha ke jingi discuss. Ya uput usam hapdeng kamekala bat kasam. Teka ek bajia kajing kedu hapdeng angut ki chief minister mangiru nang nengi lelang baru CM jongi UCM jong asam ukot lang bat ki kolik jongu ye shong mat runashu laisin sausin bad hakata kajing shong meeting kaktin status ko kamdon shu mi kawi kakentin bong balengi mielej ke joint inspection on the spot ya kitu ki area of differences lane ya kita kijaka kimi ong kabalong disputed tika ka bangile layarai kata an layarai kata ngiong kumnu pada ngile joint inspection hakano kolenti haka bakadu layarai bro anwat ki chief minister ba tong ini tau no ya ke regional committee na Assam ke regional committee na begala namar ngingi don lightly southly ki district ko malong mata kiba don ka differences kiba don ka dispute kawe ka de ka east Jainti Hills ka baar ka west Jainti Hills ka balai ka Riboy district bat ka basaw ka west Khas Hills ting ya tau southly ki regional committee te kumjuru nya tau sathe sapo Assam southly ki regional committee ka ba head daw minister tenang niru head da ki minister tapi kawe ka ba ngasuntrat kolong ba shua bengin le syak ka ground level ka don ke jingya kenduk lang shua sa sisin pat uchi pensa prachi pensa rengkat bat ngi ki committee bat hadin nang ta ngi nak liang ka committee ru la ai borangi bengin khot i ki stakeholders nadu ka discouncil pen involved nadu ki sim ki himangi pen involved nadu ki sim raj ni pen involved hadu ki village dorbar kabut ki rangba snong ki rangba tau ni penin bol lang ha ka jing kren tin la de bia kren ni pan ru na ki kot kisla shwa bangin le shaka inspection ni pan ki kot kisla le se yo don ka history yo don ki ki documentary proof yo don ki kot kisla ki bedon kamba kumno menginang pentlan ya ka kis ban ong ba ka ne ka hap megala le ni ka ne ka hap apo Assam tikai ka bejia an lai le kajing keren kalong ke beskontonat ke bejai bej yanti ngiru ngi ong kini kumta kane kade kata de kumta kadon kajing ya keren barhaka bakadu hadin ke bebun teli ke meeting ke mengalej poi ke jing sto jumut barhaba poi jing sto jumut haka kadu ngi draft ke moyu barhaba draft ke moyu ru haka inshallah don lepa kajing keren halai jong regional committee berladon ru kejing keren hadu ke grassroots bapek haba ong ya penbej kaplos ka minus ka de bandon bej kamla ban ong ba ka ba ong mangasis pa nak spa pin yo bej de na kata kadau kandon bej haba ong ya penbej haba ong dispute haba ong ke differences ban poi ha ke jing su jumut ka de bandon ka plus minus la ne ke jing ya sim ke jing ai lakum noro ka ba nyarengkat te haka bakadu nila ban poi sa kata kathong hoy haka tuk inspection ng ngilej ni siyem badon katukan ni brio ki bamhun ya kata nginam lalaj namarkan ni kade ka kampaj ba patkan ni kade ru ka kam ka ba kabala daki post nem kelas akut ya kata ngimla ban ong ba sispa na sispa henre ngan suthui pi ka EKMOU ka mengiasai lapi ong sokum nokum noru kitu ki bril ki bekren ki ong ba ka MDA government ka dilut ya ka jaka ka puta syathe sapo Assam ngatrai deitan ki riu bisni ki bomla banle dalade tang ba yak ki weru kimsya bakin le ngide mentip kan mo ngide mentip kamekala jongi kadon arpo ajar saus pa prapkundai square kilometer ngiat mentan na ka phase 1 ka jing kedu ngiat sakat pra square kilometer kata kade mengio
Namar hakamap kabarim ka khatpra kilometer kamdon. Te hato ban ong bangi delut mo ya ka jaka jongka Meghala cha Assam. Katakan bang aku awal kali jadi, hato kita kidulir kiba piyo kidulir kendau kendulir siam. Kiba dai jong kene ka jela Meghalaya jong ya kita kaput. Kidai kiba dah sisane. Kini baru ada history. Namar nganyo tu ya pi, lade keren ya history. Namar ke Meghala ka dai ka Assam dai ka Meghala. Ngi na Meghala ngi ong ba ka Meghala kapoi hadu berang putra. Ya ulum ka Meghiar ngi ong dei ka Meghala kata ka history ka dei. Dan dari Assam ru ong kan mau ke Shillong, hadu Shillong ka dei ka Assam. Namar belai namar ngi don lang haju. Te ha ukat kendai span pu ar hadin bang layo la ka jong ke jela. Career Organization Act North East kami, tapi kendiat kajing bom clear kalong nomor ba, ngim don ke proper demarcation. Su ong berkata ke area, kumta ke kam don ke proper demarcation. Jika basung si su kalong ba, lada pipet ya kata ke Reorganization Act, lada pipet ru ya ke present map, jong ke Meghala, habang pipet ya ke map, kam syai, ngi ke nang ni. Tambahkan ni kesenong kabang ni ki ong em kahang ni rukade kejongi. Manu ban challenge. Kumrungin pen justify. Tambelong mangi pat ngi ong hoj kani kejongi tapi hadu ang tepo berang putra. Te hang ta ngong pi kabak hadu kolong ba. Ngi ong. Ngatrai ngim dot kamsu ban kren tan ni history. Tongin kren ya ka ke possession, ka present possession ka bangi don. Kabang ngi don mangi menta. Kabang ngi syong isa mangi kibriu jongi. Kade ban don syangi. Namar Melayu, balai ingin sibsu yang kita kibri ke deng jong kiro. Terengong kabadai ke position, ke position jongi, tong ina sim pakadai sangi. Kenang ba Melayu kan sukru korkom trekam jam hadin habun. Te komo pi namar ngi bro lengot ngia don benta hakini ke regional committee, ngatrai ngia sutu bahan ngi don haka ground. Kumno kalong, kumno ngi penbiang, bat kata ke jingkren uburi kiong ba, baki ong ba, mdon hana ke jing setuju mud, kamdon kata ke jing konsol, yaki snong, yaki tau, yaki hima, yaki raj, lani ke diskausil, ngatrai kata kamde, kaba syong dong rim. Te haba kumtap ada baran boy ngan ong ngan kali pi haba kani ke jing kren penbet yu put usam kadang ya caprang te balai pat baka sorkar kamla ban ai jing singa te yaki pai nong song sinong ha kita kijaka kibadon kijing kaja hatu ke kensting ya kani kat hadu bandadon kijing ja kiba let's say kiba pensungsi mo ya ka imlang sala ngide ban sngau tho ba kan ne ka kam kalaya lasan tho tuligisna but kam de shu ka sen ka banong kor but de nak takadaw onda ngilashim kum o home minister jong ne ka sarkar ko menta ke ka banga kren hai tong thok war ka sen ka banong kor ka banga shimti kalong ba ngihap ban ay ya ka security ya ki snong bordar jom bagin ay ya kata ka jing shngan haki ngidei ban bu ya ki outpost ha ki jaka ki badon ha ki kaput ki jongi but shwaban jia ka jing jia baskusi hapo mukro ka notification ke ekala de ready la de pas da ka ayu bangin bu ya ka outpost hapo borotu na ka benta ka jing shngan shaktu ka jaka bangin bu ya ka outpost hapo kersha ha kersha ka don tang ka cam man gin recognize ka kum ka outpost ngin bu ya outpost hapo malangkona kala don bang recognize ka kum police outpost but ter te kini balai ngi le ya kini kalong ba side by side ka jing kren put ngi hapan pangklain bangin yo ya kata ka jing shngan na ka benta upaj ba te den ta kada na ka we ka ndai tang kata ngim la ban len hajan ke share hapo TV ka don ka cam ka jong ki pulit hajan mukro hapo sai sama hang tu sai samar ki don ki ngina persyang ban le ndai kini ki jing shngan ki aberration ki ba ki jing jia ki ba skusi lane ka jing le don board manu ngin nom la ban prevent re hakanun ko por ka ba ka don ka jing tip nakilang ki pulit ki poi mar ka jaka ban ai ya ka jing dai pa ba ban ai ya ka jing shngan na ta jong perba ndai ka menhi ka long ba
ngide bandon ka presence jong ka permanent presence jong ki police force jong ni kide bandon hapo ka border ngas ngautna baka sarkar MDA kala agree ban sanction ya ki border outpost haki jaka hapo muriap hapo TV hapo mukro hapo terter ki hakane ke jela ka jongi kai kemut kane kamut na kabenta ban ajis kane ku palba dem ta daw kane ka sarkar ngila ban ong ba kadai gawe ni ki sarkar ki ba shim khetam na kabenta ban ajis kane ki palba hoi ya ki jing chia ki jing pas musi ngimla ban len ki don rei ka men hi ka long ba ngim kwa ba ki kin repeat hagis nem ban ban ngis ngu tenat ngi ya ka concern ni ba baki expect ba kan long 100% ka ba ngi kwa ngir ngi kwa kumta bat gila persang ban ai the best pi gidon ki meeting ki ba kikut ki meeting hadu khat arba je ben met ha ka ba ngi ya tai kata ka jing ya tan ha ka debate ban ong ba ketua ka jongi asam ka ong ka ne ka jongi ha ka ba ngi debate kam kut shimet ro ka debate ha ka radu ba i deputy chief minister ha bla chief shimet ban lej be sport ha shiteng met ban lej be sport tega syu kwa ban kerpat pa ba bakir thu ba kane ka kam dei ka basuk kade kam ka ba de nak ta kadau om simla ban setel hakisan pusnam ndre ngi la persang menta ban ngasu mud ban ong ba tugin pedi ki sukses ha kane ki persang jogi ki don ki area ki bangila sukses ngila yo kum ka west ka hill na ki ar phlai til ki snong ha ki bangi ya kren ya setel ar phwai ngi yo mangi ha ka state Meghalaya out of 23 ngi yo 21 te kum kita ki achievement ya ke bangi yo ngasngo ba ngidi ban iru ki jing pha ngidi ban i kita ki jing bomla ikatu katne ha bangila persang ban le ko hatam te ngimla 100% dari ka bangila aru ka long ji mutoi ka ster pobun ka ni penbe yo put usam ha kan ka kelah ka banangkong ngai i ba ka sarkar Meghalaya ka jongi ka syajam coba palan namar ka kum kani ka MOU ka bangi i bangi ki klade bias soskolar klade bias sign pada kini atli ki jela kalong do siliang ngai iba ka jingyo nong ka khambun ja ka sarkar Assam menjadi sarkar Meghalaya ka basnosi kalong ba balai ngidang kami lenti bakung uchi minister undan kata ka mensing ka bejensur sa ki brio lajong Henry ka magalong menta ule ka ki penasai sa kam MOU kalong ban pen hun mensim ban pen ai kata ka jingmen Shaki Shau Chief Minister of Assam. This is the number one question I like to put in the state government. Let it be UDP, let it be Congress, let it be NPP, no problem. But when it comes to issue of border area, you all the politicians are stop the playing politics and come together and look out what solution you can bring out for bring a peaceful in the borders area. Wan ban mat ikjing bam ba bonjat bakentup ikibam Indian, South Indian, Chinese but North Indian. Shispa ke restaurant bam shepdo. Kidan ru ki mithai, ki namkin ba ikjing bam tendur haga shan sweets and snacks. Wan mat hidala dia rengkat bat ki parlok bat ki bahayeng ya ki bam basnyam nak keleng ki bentakari. Kaba gerpang shpang ke shan sweets and snacks kadai bagi ai ya ke jengmat babhatam. Kadon hanong thamai shalong hajan ke SS Enterprise. Kaplian adu nyob jaman step hadu kendai shteng menmiet. Tamil kamut ya Tamil Nadu, Gujarati kadai ya ka state Gujarat, Punjabi kalong mo ya ka Punjab, Assam kamut ya ki Assamese, kumon ong kan, ka Manipuri kamut da ka state Manipur mo, Nagaland kalai hi Naga, Tripuri kalong hi ka Tripura, pat kumta tar pi. Te ngibu kain kita kajing berkat, hato mangi kum ki atli ki jai benriu hapo ka Meghalaya. Ngihun mo bandon no tang hakata ka state Meghalaya. To te pi menta kum ki menteri barak langut ki bedang don menta haka bor sensar pisau kum no pat sepang ka jingdawa badai ban ai no la ka jong ka jela na ka benta ki khasi jantia bat la ka jong ru ya ki garo to nga kwa ban kni shwaya ibat lumboi to kong pisau kum no ya kata kadon ka plus ba kadon ka minus ha kanu ka jingdawa kadon hi
แต่งี้สงตุนัดละดังโยยาลากสเตทละจังแต่ฮันเรงี้ฮับฮิบันเปยากะกะบัดนกามแต่นามาร์บากะบามากะบามันสาวกะลองกันเนมังตากะมีกะคาซิจังเตียบัดกะคาโรสเตทกะบามาปัดละชายสกิโยอุจังเตียวองงารงกว่าละกะจองกะสเตทmangan like na okasi dan tak daw ngin ki issue kila bandon rek ke badan kam lo bagin solve ya administrative issue ngin solve ya kita ki issue ki bade na kamta ka makhali asahul but lada sarkar India ka ai na kamta ka Karo state but ka Khasi Jangja state there is nothing like it na kalian ni Pak Presiden Pak Pindah Pak Ong ini na kalian jangan adon man ong tang away small is beautiful ladayo asalaitli sautli ngate nan sultanat palat tangi tai bang kam suk ban sunsha to na kalian ibarat nik Pak Piso kum no keju na kali jongaru ladang ila ban yo ta state la kajong ban kam suk hakele chekaiwan te kalong ka sultanat la ban yo ngisngo ngi support ya kata ke demand ban yo la kajong state ladang ila ban yo kan bahasibun bat kani kajing rai kajungi kalong bangin peipat la sarkar kanam sngap kamnum sa skor kabumut kajing dawa kajungi kanam kutang mandakasi bat ngindang organize ye giwei pat ki demonstration ki ba hapo gani ka lama jong ka Federation of New States kabangin se shem na kapor sa kaporแต่มันตาปัดงากว่ามันพายหากเลี้ยงจงกันนี่กิจไอ้กำมีกินนี่กิสำลาพี่กิบามันโดนกำโดนจำงากว่ามันเต็บอายุกสรการกละเละแล้วนี่กิไอ้กิสินจามกิบากสรการกละเชมหากบันยารับบันเวงมีกินนี่กิจิงกิบากิสำลากิบาเคลมกำเคลมจำกิยากันดูพี่เรื่องอีกเรื่องชากะยากะ unemployment กันนี่คำเดียตั้งกับ state subject เต็นเรย์ก็ลงกับ subject universally กับพี่เรื่องชาปังกับ employment นี้นำมาบัดเต็งๆhangi ngi perkat baik ba กับsarkarกับเดบันไอคำ sarkar กับงางองพี่ลาวันมาสามานุมนุบันสัญชาร์katakan melalong lalu ke employment ngi deban sutu tangkawe ke jingsko jonga hilong ba ladangi la banwan ra ya ka all round development haga jela ka jongi for example menta kum ka root sector dunashu pila man bodur ya ka khat lai hajar klur ke investment na ka banyak nam ta ka root infrastructure ka bahakin ki sansdem duna ngila invest hatu pila ban ong ba kata kam dei ka employment hatu kata kam dei ka kam namar hadin ba kituki company lane hadin ba kini ki kontraktor kiyo ya ka work order kiyo ya ka kam maki pada ka ka bagile ki hablei thet siap na ki briu jongi ki hablei thet yu mau na ki briu jongi nang ta ki jinot kam ki babun sertap haka bakhadu kata ka create ya ka employment ya ki pajba jong ke jelam ikla jong ibaroi ka bamut ngi contribute ya ka economy growth jong ka jelam ikla jong ibaroi tengah ngaso bonong ba kita ka de ka niru de ka creation of employment ha ki babun nang tamde kata pi kren sepang kan ka employment plamnur for example kum kan ka MG and AGS ar hajar khat pra hadu menta ar hajar arpu ar pila ban bodur investment ka bangila ai ka poi saw hajar sans paklur lebih pai pada ar hajar khat lai hadu ar hajar khat pra ka poi tang ar hajar sans paklur ka bamut kataru di employment ka bangi ngi kentiu la jan long double kajing yo ha kan ni katem ka bangingi trei ha po jelam jong ka MDA government ka bangi trei ngila yo bun
ki bang yo i ka create ya ka employment ma ha ka jing ngau jung ngi ki kun samla ki dak perkhat ba ngi de ban create ka office ngi de ban thau ki private office ne ki government office be khnang ba ki ne ki samla kruk ki rung bet na jing khan ba le rung le tre yang tu le chong suki de ngang as ngom ong ba le kren ni ka employment kam kut tang hang ta le ngom pi ha ba ong employment la de ka sarkar kala ban wan ro wan ra iki roi ki par kala wan ra iki scheme ki project ki ba per kata kala de lepa ka creation of employment ya ka jela jong ni bro we ma ba sho ba sang ba kam maro ba ra jibet ya ba jak lang bang sa pa ba jibet ndai ka shu ai mun tu tham dana di pindan tundu ban pek pa hakita ka khana ki ban don bon ki samma khasi ki khot ba jak pa de ban tari kam tari jak kane kapni om tang kiwan po ka jela juni tapawan kamay ndai ba kijit ya ka dot ganap nang ne po ka riru kasi ka juni bat ka jo ka po wan ja ka ban khangla ki samla ban jeng ka jong tidak ko ki samla ki parwi ki podo parasna ai ba ka sni kendai ka sni ka ban kan mau ni ke jintar ha lawai jung ki ko ki ti jung ki lawai jung ki samla ndai ka sobatang nawa kata ka kedu jam punya keren ni kisu ngindai rubat kelat mentang dengan keren kedu jam yo ka sepoi ke por nang kedu waktan bangsa Henry lara ka sarkar kam sedang ke kini kimat ke jingdawa ke jongi kami ka ditang ke jing sedang ba ne sa kamat dan hidan kam bani liki kisna magaliti singkin ilang dula kloy namata kalawai ji bersama ka jongi. For a normal conception, we all know that we need a normal semen count of 15 to 20 million. But is pregnancy possible with a sperm count of less than 2 million? Yes, it is possible with a wonderful technique of ICSI, intracytoplasmic sperm injection. We can select morphologically normal sperms and inject into the eggs of the female partner with a very good success rate. Iba rembui badan hene iba menteri jang katalat kuli putih ngiyo ba hakane ke hakini ke sansnem mo kini kino hikai kia penlong ni kijing yaki nakapor sekapor ringkat bat kijing dawa ki babun bunchat ngakwa mentip entah ke ke ba sarkar ka le halor kini kijing dawa jang kino hikai kamlong ka basuk ban penurlong ya kijing dawa jongno ha baro kom ka sarkar ngihap ban te ban balance ya ka ka bangila ban le bat ka ka ba ngin le namar ba ngim kamde ngi syakri tang ya ka sektor kamot ngihap pe ro nak banta ki we pat
ki sektor ka jingdawa jong ki no hikai ka long ka ba shong hok kam de ka bom shong hok bat na bu ka sin ka ba nong kong ka ba ki no hikai ki wan ya kando ngong ba pin yo ya kata ka jing pengkiu la ka de ka salary jong pi ha ka por ka ba biang Henry de na ka daw ba ka jia no ka covid ha ki tu ki system ngimla ban pendep hapo ka por ka ba ka jing dawa na kalyang ka SSA teachers nga ba kumbang itip hapo ki ka education department ki pon palat ki category of teachers like nang tu nga dep ang tu mi sa ki way dep nang tu mi sa ki way ta den ta kadaw ni yakren namar ba ka kat bangin padyo ya ka pisa na po ka government of India kalong ka ba ya ka sarkar ba ka deban seo ndai ka so kmen ba ka sarkar na ka way ka po ko yo por lang ba ka corpus fund jong ka yarap ban nang ay pisa ya ka education department bakan la ban seo ya katulop jong na hikai kabalay kaba ngiyo iba ki jingdawa ki ba yade bat bon sin hi ki de ke jiping tulop bakat yo tulop biang por to ngiyo i ba ka jingdawa na kaliang jong ki midday meal cook ban pengkiu maka de part of education department ban pengkiu ya ka bainong jongki namar ba kumbang hitip ka de ka midday meal ka de fully central sponsor scheme ka ba ka sarkar kala ay na sarkar India ka ay 1000 kalong 9010 bat kabatam kaber da ka sarkar Meghalaya Andrei nga kabakas ngotnat bangan ong hangne kalong ba nakaliya ka sarkar ngila de rai ban pengkiu ko kanong pengkiu ngatrai lasai hak meeting ngin batay kanno ko sarkar kala ban pengkiu din ta kadaw nging hapej habaro kiliang kumno bagi day bande dengan ngotnat bakane ka sarkar kalong responsive ya ki no kicing jong kino ka hoy kicing thot kila bandon to hangne Henry bapi ong baro ke sektor ngi address laki long hakino hikai ke bede kinong ka pre primary hak sarkar jong ngila pengkiu na kan 2000 sa khat 1000 laki degi food teachers ngila pengte la kante laki degi SS kini ki ad hoc laki degi science teacher laki neki baro ki kategori of teachers ngila persyang bengkiu but ban streamline yakane ngila rairu da cabinet bakandon ka Meghalaya Education Commission kaban pegbinia yaki jili kitnat kumno ban streamline yakini category of teachers bakading don jong school bakumno khnang bakini jing jing hikai kibai kendo na ko ka posh ko por kinla ban sol yakini te kumno hakini ki sans nem de ki ki kam ki plale ban kente yakani bakala ban kot sedu kata katlan pi ngan batay pi ka kham simpor to ngan batay to ka bakong san ngi pe ba ka ka bangin le ka long ba ngi de bandon ka proper infrastructure namar ba kapor menta kadai hapule digital teaching digital learning smart class ladam don ki proper infrastructure ngimla banle but day na kani ka sarkar ka ba hado menta lai spa pratli ki school ki la sanction si spa tli ladep but ki don in the process ki ba bandep but ka baar baro ki government higher secondary but higher secondary ila address ya ka needs jongki nam tak infrastructure khnang ba ki jakapule kindon bat ki nginyo kino hikai kinyo hikai wa kaba ban address ya kane ki di bandon marba ka NCTE na do arja shipho kala pampana ba baro kino hikai ki de ban de kelong ki train teachers but ki ban pas ya ki MTED kine kita but de house name uba arja kandai ngila kondok yak MTED bagila appoint ya kino hikai hoy ki don ki bayo biang don ki ba bom la ban yo biang ya katangin la ban ong Henry kata kadai ka way ka ba ngide ban don ki train teachers hoy mentangi la ban ong ba ki don hadu khandai spa ki vakan post ki dang don dai nakadaw jong ka roster system ngimpal la ban ngakremen ba hakini kiski ngin la nomor ba kuma ong ngin pe jak election dai ngi pe ba ka governance kan ya kabalai ka ba kongsan kalong ba kumno baki khna kinyo ya kataka jihikai kababa but
Dia tak tahu ni address nado ka scholarship kena pikemau ha ka por ka bangi shim adu aja khat pra ka scholarship jeng lova be ka primary ka long kini ki explain by bam ka ongi ten khasi ki yo tang sispa sampel bangi la pengkiu hado ndruspa tengka kena ba incentivize ya ki kena school jongi bakin lay school but bakin yo ya ka jihika baka proper implementation nang tak attendance ni hikai lang baka teams lang baka UDICE barok ngila fit ya ke record kena begin yo ikut kini barok kila ban enhance ya ka education ya ka jing penbha ya ka education but habangi address ka education yang address tang ke primary yang address hadu college level hadu kidala kam he ka dandu to kabakong san kalong ba ni manta kakane dei tang kane ka sarkar kaba hadu arpusan teliki college kala ban ajiara kendai tli people's college kena rai handu arjar arpro but dang menin khat artli college kin yo jingra kabalai artli government college kawe pathar khma but kawe rangjeng ngila dep rai but kawe engineering college ngila sanction nam ta ki post hapo ka Shillong engineering college nam ta ka mining ka civil but ka electrical hapo tura nam ta college of architecture and urban planning ngila sanction ni ki post life pendai tli kini barok kini kumno bagin ai ya kata ka avenue nak mentaki kena samla bakin yo ya ka jimpule ka ba khadu ba ka ba sngot natam ya ka banga ai khuble ka cabinet barok away ba kala ai ka jimunjur bangin don ya ka state university ka bangila pekala ya ka captain dalam sungsang mat technical university ya ka state university kena ka address nak mentaka jingbit jingbiang jong ki kena samla den tak ada kini barok kilong kiban enhance ya kata ka makiu ya ka pule putih bat ka ba khadu ka ba habangi keren ya ka pule putih tentang jaga pule but ya kinohikai lane ki lecturer ki professor ka ba khadu ka ba sngut na tam kalong ba nado menshwa ki scholarship khna galong stagnan da ki post nem juran batte handai ka daw menaga niru kumakani kitini pi menaga niru ki khna college mo ki bokuli ha ki class 11 12 hadu ki college level ru ki hab banya ut banya nam ya kita ke jing ke mamaki ki ma hakal yang jong scholarship te ke ke pi ka ban peteng pi menshwa ki yo tang sausan haja ka scholarship badai hakan ke sarkar ba ki yo peu khasan ar peu absan lai peu sau peu jar ka kum kadan pule ke jong ki ka ba sneusi ka lomba nakin riu pu hajar si span khan riu mut ki badai ban yo lai hajar tam kimla keli haki ke ek bambiang ka mismatch jong ka account number baru IFC code mar baro ka dei ka bank direct transfer ka baar ka dei ka kimju renew ki account ki jong ki kalong inactive account te menta mdeshu ka dei ka intervention ka banda ka register ka dei ka digital ka bangi haban le ka ba khadu ka ba ayut tam kalong ba ka government of India ya ka pre-matric scholarship kala close ya ka NSB ka national scholarship portal kala close bangini lang sorka nginang ikren ba ka scholarship ka dei ban peteng den ta daw ngis ngau tenat ba laisha ka scholarship ngi pengkiu ha ka ne ka por ka jongi bye friends ni dawa ya ka ha we bye friends ngidap da kacing siaw diaw bat kacing siaw put lat kamen sen bang tiba bon na ki parano hikai jongi kila hikai na bon snam kila kidon ki bal hikai la chipau snam te kidon ki bal hikai la kandai snam bat kumta ter te ngimla shu ban le da ki wei pat kilat kilenti ban apply sa ki wei pat ki department timla shu te nagata ka daw ngi kum ki paranong hikai ngi kerpat jor bat ngi da ka bas da ka jing singaw rit men sen ya ka sarkar bakan chim khia na ka benta ka chongi Are you panicky with the level of low AMH in your blood reports? AMH is the anti-Mullerian hormone that is released from your eggs. It is the indicator of the balance of your eggs at that particular time. It doesn't indicate your chances of pregnancy at all. So even if your AMH is 0.2, you still have a fair chance of pregnancy.
Kamat kalau niyo bersih bilang kami hipol pengidi yaki marret macam ni. Kumbus sa musim berarti untuk ini marret. Tiang jengi itu departmen tidak sup penjengi ban ya keren. Kadang don ke jengi ama kadang jengi klub ke jengi day berkinu nu jengi. Nasi siang ini dulu jengi berkinu SB and ray tidak sup ke ban ya keren jengi day berkinu departmen. Kapang sulmo boleh ke government kemudian lilam pun yang ini kita departmen baru juga misal. Kei kepada Selatan. Boleh berulang-ulang kena ini buat pak kisi udah dibelai. Ke revenue untuk musim depreciation kumpang ilai yang jemput makam tunai ke sahut pulang mesti benar. Tu saya ingin kena bisa kali. Saya ingin bisa kali ibu jiklis itu. Nanti apa isusi kalau apa kita pun di factory company di vakansi we belai. Saya borni area umiang area. Jadi boleh franchise kita, boleh IT sebagai company yang bakum kita. Kiba let that bersih kat bayo pat samspak terus pak bersih man ke benai penong lakedai ni. Teman tapat iba preston kumu semput menteri rangba hak jokopor ubapet ru ya katanat ki boarding. Balai ki pat ba hak jela ke jongi gidang beteng ban mat ki jing penlip boarding kha wat haba kilasiu ti kenaru ya kapai boarding. Pi hak halor jong kenega jing supply ya kaneka energy la nek electricity sya barok kena song snong jong jela ke jengi kawai ki pajba ke de psutu kamkut tang bangiti ngitan yu wayan ki cloud ki betrap nekariat karam ban ong be bladon tu sanar ka bamut kalai kladon be le nek la biang be nga ong pi don ki kep ki ba ki sanar ki biang teng beteu transformer ubiang teng beteu ke substation bat kan ne ka jujia ba kamta mangne po ka jela jongi namar ba ha ka poliur kamta me wan ulele wan perthat anytime teng wan pada ka eriong ka erngit aka ba ban ka ye ka ding ka sik ka ba pelong ba teng sitayo artayo ki ba pli ki nong trei jong ka bisel kimla ban poi ka jaka bat ba ban kit kita rum dei ka basuk namar kalong totally unaccessible to am kalong inaccessible kalong ka jing ya ka bakrao te mi bun ki eke kum kita te hooi ka don artli ka benta ngingim on load shedding kam ong ba ong bangi penduk light bait kum tatet don arbenta kawe ha ka por ba ka dry season ka don ke jisya bangi hab ban import ya ka pawa habang import ya ka pawa teng ngim yo kat kum ke requirement ka bangi depan ban ai supaya ba te kami ka mi no ka load shedding yong ka bateng sikenta arkenta ka don ka load shedding kata kadai ha ka por ba rang tur khong ba ha ka ba kane ka power generation jungi ka hier namar bom don ka nangta ka wepat ka jinglip ka ding kalong baku mo pi ha ka jing sneu kini gitiar kitar ka ba jia le se na ka nu ka daw ka bang ka unforeseen bang api namar ba teng sya klau sepetap don ki briu ki ba le dusmon ki pen khen teng upul teng kum kita ki ba bon ba ki jing jia te ka pelong ba kan don ka jing ka shutdown ba hab ban repair kamun ka shutdown kan don be dan rai kabang kwa panong api ba nakaliang jong kapau department nakaliang ke misel mentang ia persangkat bala ban reduce kini ki load shedding lane ya kini ki shutdown kanang ban pensup yu ba kata kawai bat menta kabang kwa ban ong api kolong asung tenat ban nakaliang ke MD government nakaliang jong sulkar la simkia ngilala ban penkongo yu surar dia ha ka ba ka ai ya ka scheme ka bekerpang ka mengiong RDSS ka mut ka revamp distribution sector service ka ba ya ka ni yo sanction menta siajar arspa sabuklur ba ngin penklan ya ki transformer ngin penklan ki substation batru bangin install ya ki kenjam meter ki ban ai ki balong ki indicators balaradon kanu kejing ka failure
ke power supply ke failure hakkan unu jaka lembak itu ke transformer lembak ini ke substation kamu kan indicate syaki head office lani ki zonal office kan badai bakadon kumta kajia kumta kataru kahap angta nangta ka wei ka bangingi kwa namar pi ke losses jong ka bisel kalong ke bajur ngan syutu ipi kajing pelut jong isi benai ka poi sispa san poklur kejing penmi jongi pada ka revenue ka penmi hitang na kamsel tang marsitek Kaya kadao ka ba MECL kamlaban penmi kadao ko long pi ngong pi dehang ni ni de masutu namar hadu menta ngi kidang kibaboni kilong ba ngile de ki manual metering hakabat teng ban mantu pelit la don gibri ke balek si utumita jongi ba de benjo tang arteli ka lain tang arbol uyaring sipau uyaring khasan kinong tre jungi kimla ba pli ban ong man le pej ba le khmi man ka yeng le man ka thlu yeng kam de ka pasuk don peteng sinayeng ikon kama ha ale se tang obi arpho le phomitar tan like ni imei bat kataru kakta pi ka losses ka jurba kat baya ka bil like pede poi ka ju te menta ka ka bangingi le lemba jong ka ka ADSS ngingi kwa ban introduce but kan ketika guidelines jong government of India bangin melalai nak tamparo bangin mas sesu mentang pengi happen install kini smart meters but kini smart meters kejing mentoi kolong ani bahkan long tik kum kapun pidon mobile don ki balak prepaid don ki balak postpaid kasyong haki don kam chui ruban ong man le office let's say kabil kelawan pilaban siu kata namar katuka katuka recharge pila dung kamen le te kum kita ki kin reduce check losses but ba habang hiyo ban install ya ki meter kat kum ke jun kam nama don kolong yeng ka don kam le say like kilowatt ki pen ir ka kot tang si kilowatt balai lai la kam ta namar bakwa ban pendunai ka tu ka jing pen pau ba kabil ngikwa ibarit kat ba kejing penun kam ka ba te namar ngangai i ba menta ke isu hi ka bat kading na traila de ka don kam tam ha kejing im ke jong buriu ba kapor kan poi ba wat ya ka umbam di ruk ni ma siap siu te ngangai skem pi ong hasor na nong ndong kading bat ka kan poi kapor ba nem la alai bat ngin hapan im ha kani te don kam ba la kum no ngin sim khia kanang ba ngin la ban siu kanang ba komo pi ka jingka ka power supply kan long ka biya bayar ti hapo ka jela me kala jangi brokoi realized that the hours were long, so therefore we have decided that. Give me those numbers in detail, not only in terms of consumers, home users, and commercial users, area-wise commercial users, area-wise home users, and district-wise. Shortage of supply, which we normally used to get, which we're not getting. But at the same time, don't use energy when it's not required. Be very responsible towards usage of energy. What are the dues? What are the amounts that are being consumed, and how much has been. For a normal conception, we all know that we need a normal semen count of 15 to 20 million. But is pregnancy possible with a sperm count of less than 2 million? Yes, it is possible with a wonderful technique of ICSI, intracytoplasmic sperm injection. We can select morphologically normal sperms and inject into the eggs of the female partner with a very good success rate. Jung kali gasnong ka bakerdu ha te sakawi ka long jaka halorlum tingi kerdu ha te mentan langi layo gidi
baki wan poi hayeng ru ka ru kambiang te nata kini gipai ru gun gidi gipai rim sudah te kantam kemangi situ bela jingai lele ni hap jon di gipai la jong la ngi te di gipai plastik nata gipai jadi gipai rim sudah ki bam gun bela ru Kai bahkan ni ketenat ke jongpi kalale hakaba kalak ban penbiang umpam umdi ikibri hak jalla lani kai kilat kinti kiba kan ketenat jongpi kalasim ban pentikna bagi pat ba hakisnong kitau baru hak jalla kiyo ek umdi ke biang I Honorable Deputy CM idang ong baka ding berkeum kebenaran kam haduk kata kalau kau bersisa bah ka umbam umdi kalau kebenaran haduk kata pada kesukuman bahagian ke sarkar juga mentah hagan ke tem jonga kum minister ngiyak menteri ban penpoi syaki longyeng kum commission hak commission mode hak bangile tres tom hana keling department ban pentikana bakawai kalong yeng kan yo ke umbam ke umdi kene commission nak keling jongka ministry nak sarkar India bat nak keling sarkar jongir ngilaya trei tenge hadu kata kamdei ke besuk ke sarkar Meghalaya ke barit ke jungi ke bomdon ke revenue ke biang bangin march ke state share ban contribute ke share ke state government ha kene ke bangidi ban ai lomba ke JJM tehri ke sarkar kalale bah kalale simkhia kata ha ka bakal contribute be ke share jong ke state government ke pos isu tenat perkan mau bah ke por ke ba ngisdang hangne Meghalaya ngi don tang kumba 100,000 san pheu yeng kitrum yeng ki bayo te hendrei kumbakalong menta ngila poi syaka arlak nyo posau hajar praspa nriu pusan teliki trum yeng ki balayo menta lengba kan ka JJM iskwa berken mau phi bahwa kalong kabadai berkeling jongi ngila kwa ban pendap kloi kan ni da ka bangila set ka terket bagin pendap menta usnam hi po juru bunai Desember ngidon hak to por kumba sanlak prapo kondai hajar praspa prapo prateli kilong yeng bat ngila terket bangin pendap barok kau jadi kalau yang hapok yang pernah disembar. Tehoi kalau kau bersih barok berfitip bangin simpat lala banlek kata. Ada isu tenar beritu bah nak kalian hakapan sanction ni skim. Ngiduna setang kendiat. Ngilala sanction mentah kembasan lak san pulai hajar news pak kendai pun riu teli kilong yang ladap sanction ni skim kiladon hakajing pentre. Kamut benar ke original target kebangin pat achieve kaditang kembali pun riu hajar. Kendai pu arteli kilong yeng nak original numbers juki household hak bangi target originally. Kari isu tenar beritu mentah bahkan ni kecil persang jongi ban pentikna barok kilong yeng kin yo ngila persang ban ekran ngala tho arsin di area kecil tho show minister jong ke jal shakti minister hak ban ailat buat ki urban villages kin yo lang baka JJM. Ti sutra pemerintah kila syak nah ke JJM ban pendrungi kini ki census villages ke bangila dagdon mentah setang ban pendep iki formalities ban yo ke AA ban yo ban pentre ringila la mentan pendrung te mentah ke makalong kala keu ke number of household mentah syakan riulak lai pho hajar lai spa prapo prateli kilong yeng hadin bal syak pendrung ya kini ki census town ngurung kini census town adin belasyak penduduk di sensus tahun gila poi syata. Te kumbalang mentang ngistan haka 40% 43.6% haka bangila achieve ban poi syaki longyeng jok pajba hangne Meghalaya. Tingila ya le tenge adu kata-kata oi kalong kebadai bangim simlala ban poi syakatong 100% kembangi kwa ban poi pendap mentah Desember te hendrei ngi skukumen bani ibekidon ki district kibala poi syadu syakan riu popra persen kum ka east Karo Hills ngilala poi hadu 68% ka southwest Karo Hills hadu 68% bar kari boy kum basan pun riu persen ngilala pendep kidang bun kibaha kan kecil kidang bun kita kibangim parla pendep tende ngidang don on the job te gikibelti ba kumbangi ngila kabon ngila persang penyok kamtam penyok sanction skim te mentakan desa implementation menteri te karya kebangila kar barang don kena kepor arbanai ke sarkar jongi ngiri persang te regi kibelti ba ke sarkar ke banwanru kan yok berbudin pendap ini kam kiba dang kebalai pat bakane ke sarkar kamla pat ban menteri kampurai kan ke greater water supply Greater Shillong water supply scheme pi kan ke
skim kalong kabah mat jeng he kumah mat ki project tu bamdep syuk dak posnem tikanir kalong kumju ngi lakwa pelan pendep no dan ri amsullah pendep tamai squad ni tu ep badai ke sarkar kabal sanction ni ke revise estimate kabadan kam ka fon kaban riu pusan crore ke sarkar kala sanction ni kata ka jing.com ni ka ya kata ke revise estimate but maria sanction ni kata ki kontraktor kala resume bi ke jing tre kumbalong mata ka progress kalong ka bahar kata ko bon ki cakap ke letre POE kum kamolai ke balai ti lut ke surok ke pajak ke laya ot ke laya nyum dan rimta ke laya hidon minister Filudi hang ni hakaba nak kedeng department Filudi ke laya tang hakaba laya shna la kampan bah manta ke pajak ke laya kidak ba kan kamsuk ke ni ke bakam bah manta te ngilai persang menteri ban pendep ikene ila bu ikene taker hubungan Desember te hari nak sak setang katu kene singi ngin pek ke bagi dak le ikene ke kereta Shillong langin poi hakano ka stage hakaban kut mata unai gidang yetre tingi kentu yaki bakin penkeloi no ikene ke kam bat hakaju ke por kidan ki kam ke baladap ko manglai yi mena kidan ki kam ke bala pendap lengba une u pait blue lane u pait jongka Greater Shillong tingis kerpat yaki bak soba bikin maromot no wot lane kam keloi namar bangi kwa bani i ba kani ke surok jongi kitiki mau lani kitik wat ki pait so ki palami sya jerong kidi bandan hapo lani kidi bandan lomba ka jingtap lani kan tap surok tap kendo ta kata kadai ka jingkar pat nang leng jongi bat ngingit scam ba lada ka PHE leng ba ka investigation division bat ka Greater Shillong ka pen kloi ni ka kam ngingit scam ba unong song jong mulai hi how they shop December let's say nglayo ya ka surok ka bapaka ya ka ba lesingin sungtenan bat hakaju ka porong sokumen banak leng jong ka Filudi menero kiti dani bentang hang te ha janlom jingtam Presbyterian Cemetery hang te kila ayek te ka bentang ba kandan kadrin po bat kan ya footpath na jong bat lesi kandan ka jing internet ya kinong song jong mulai anda ladap ya kenika BMBC walk Jingja tengi minyak non hang ni namang ida kata gini jangan tadi. Teng suyok pet je khangit. Ijam ban lai duna lai tam tu. Ya so bikon khum kram. Tang si phang hi dum dam si asun ba sawa tham. Sawa tak si sen ba tham. Ni apa ta? Dom ni bejam tip syu. Mam yo ten mi. Matah di to ni pang iba kilara no i structure. On tu ter lo so ama. Ada kidan kam tu jkili ngim khangwan kili apa sai. Fikam ru kam apa sai. Mendai ban watch test ni aku tu. Buat ikin nong khai drugs ru ngatain pasiat. Buat ikin nong penyak breu ngatain pasiat. Buat ikin smuggler ngatain pasiat. Beli dalam kamar siat ini. Pi kini kati baki kuat eliminate ini. Nak kini salah pertai. Pendok jat. Oi, ni kuat tapi bantip nomor kumba kalaja. Mendai hakatu kasnem bakala don ka jingja siat itu no yalam barim jong ke HNLC bat ba kanda ka jing dawa ka surjung pa ba le se la pha e ka kan hun ban to ken te kat kum ka tu lai i ba kaladon kata ka tactical team 1 ma te balai pat ba ka sarkar kam sim la pen sitom mi kita ki bre ki badon hakani ban ja ka tu ka jing siat itu no yalam barim jong ke HNLC hakal yang kane ka kumba pilatif banado bakabala long ka assembly la bo ya ka report hapo ka assembly hapo house hakatu ka por ng last assembly but hakatu ka por chief minister ni na asher ya ki pajba ba ki ai ka ba ki de banle na ka ka sarkar ka de banle but nakadiang jong ka police department na ka home police kila issue ya ka show cause notice ya ka ba de banle but ka proses kadang jaj te hakan no ka kam ni haban follow ya due procedure of law ndai ngila kala ban kam slem ndai ultimately ka tingshai kan mi hakini benai kan wan te to hakabe dei bat kini ke ju hi kaman hadien gitu gijing ja baro ki belaja kalau don gijing kuat banyak keranya sukno hapedeng ke HNLC bat ke sarkar jela bat ke sarkar pedeng ru bat ke sarkar kalau kuat ikik siang ting kuat mentep ru kan menta ke gijing mi nak kata gijing keranya suk joki ka proses nak menta gijing keren kalayai ni scout nak ska dei ba nak liang ka HNLC
kala priang ya ka jing khot jong ka sarkar ban ya kren klen di kendon but kumpai play I hagila patha kubor ka na kaliang jong kir kilawan sane ban kala ron ka ji kendo bat kik siang ki bala bo da ka sarkar bat makiru ta kumjuru informal meeting but central representative ro kala don Henry bangan ya thu kumno kajia ha kajing kren ngam palla ban batai rei ai ba kan kajing kren kan yai bat kan poi sha kajing thmu jongi kalong kata ba kan wanra ya ka suk kasai hapok ka jelap jongi Kulak cenderang em gak kertain sak kanam em gak kertain sak kanam em gak kertain sak kanam When couples try for a pregnancy and pregnancy is not happening, so they do not know when to approach a fertility specialist. So if you are married for more than 1 year and your wife's age is less than 34 years, then it is the best time to see a fertility specialist to know the cause of infertility. But if your wife's age is more than 34 years and periods are painful, irregular, and she is a long-standing patient of diabetes and thyroid, then you should see a fertility specialist within 6 months of your marriage. On this being executed, as was explained, with assistance from Japan International Cooperation Agency, JICA. It is expected to provide better connectivity in the region and provide a key link within the northeast region as well as with our friendly neighbor, Bangladesh. This road will also give a fillip to the tourism industry in the state and help in the overall development of Meghalaya. It is connecting to Chittagong port, making it easy to travel, will definitely increase trade and commerce manifold. Te balai pat ya kaneka surok kata ke surok forlen nadu jengki umsurpi hadu banyun baka sarkar kamla ban pentik nate ban pendep no ya ka bat bagan ko company ka ba trade ru kala su no ya kam hang ne ru kadon ketukan ni kejingklain kelong ka wei hadin bala I work order nomor kan ni ka kam ngi IT ha ka NHIDCL kila khot tenda kila along successful gitu ki company la I work order TKA kebajia don katukan ni kini ki ka kaneka shifting of utility pinong ko mo pipe pinong ban od ikideng te ka pelong ba namar pi ki don ki kenjenit kenjenat ki rule ki ain kam tam ke debat ko fares ka ba kam kelai te ka ba kadu hadu ba diok ka clearances ka bampo de ka snap te ka pelong ba kan ni ka company ha ba kadu ka trei tang katukan ni ka ino ka ong ba kadao kolong namara ngimpala ban han overload yo tu jaka ke portion ka ba ki de ban trei te apa kadu ki eno bat mentana kaliang dong jong ka natural kala khot tendar thamai biak ha ka ba muslim chu kin ai ya ka work order ha ka ba kin sedang no kin ka ya ka furlin nadu no serpi hadu ang te hapo banyun namar kani ka ka jaka ka lifeline ka bangin don kam hadu ka kata bala ko ban pendep kloy no ya ka furlin te ba piong ba kadon ka jing bam pala pendep ban sim ta ki jaka hatu ka dei na ka jing bam la siu jong sarkar te ki jaka ba ki sim ne ki dole kam de kata pi namar ka compensation ni klab yak ten rei don ki ni ki wong pi namar ka ya na ki tu reserve forest tingin don kam ya ka fresh clearance kani ki area ka bala kam tam he ka bala tam ya ka sun hectare ka bamut ngi hab yo clearance no ka Ministry of Forest and Environment te kita ki proses teng ki bampor te ko mo pi menta kompensi shifting of utility namar pi kani ka area kadai ka ba supply de tang uteu pipe ubahe supply ya ke silong barok we tengi ong lata chukta kulmar
yo du apo ka Shillong bro we kamu lakit ma tena ada ko mo pikataru de ka we ki issue ba hadu bakin dadep ban shift la ni ban lay gitu new pipes la ya ka ban disconnect no you new pipe ba dang supply mandai ka ya ka Shillong city bro we na ada ka pelong ba ka bam kapor hanta tenai ko mo pi ka basutrat pamenta more or less la jan deblut ka shifting of utility la jan deblut nangam ta ka shifting of utility jong ka ka line jong ka power jong ka MCL kaniro la jan deblut nang ta kumjuru akabede bat ka forest mentala deblut atat hakaba stang ban ai ko order kanang ba ka company kan sedang ka kam Wai pat ni kum kijak nri ki bangi habia limban nang tina dam site man kapor bangi ni iwan mo nang ni sabhoi ne sati rektor asam ni hak banyak limban dam site te kalau dan ke jing ut jing nam bat let se sarkar klayo I ya kata bakal dan ke jing sinjor hak jing long jong to ke jing king ti dam site te ke bakal sarkar ka don jing tu ban le halor kan ni kenang bakal nong jing sgan ke benta ki beri warok hak ki bayat bayang ke to akabai debat kani ka di jingkeng hadam nang kalian ngepludi ngilai kendu ngilai shong meeting bat ka Ministry of Road Transport nang tabat ka National Highway bat haka bakadu ka latest kalong bangila IT saka CITCL menta ba kan survey ban pelong no ka kenja bypass bat kata ka de long downstream jong ko to ka existing bridge ka bangidon menta te menta kidang no on the job bat kila identify ke area jika jaka haka bakin le kinsna ka we pat ke jingking downstream na katuka jingking ka ba ngidon benta tengah ngit skemba muslim hadin bakila le na makila engage ki consultant kidang le mentai ka detail ka soil testing bat ka survey bat ke negatai tengah kremen skemba muslim chu nginjo ke jingking ka batamai dan dai yamta hai ke restriction ke bungai na kalian sarkar kolong batang atau metriton bat de nak dauro mengibu hakapon menmit kaptame ike enforcement armut banang ka ki police force bagin check ba indai manung ban cross ya kanika arpoto Don't sing as sweet of a lullaby. The stars seem a little bit faded, the clouds just a little more gray, and it feels like things won't ever be the same. Heaven got another angel tonight. You left this world behind. Heaven got a little better the day it took you away from me. I'm missing you tonight. I'll see you again sometime. For now I'll close my eyes and dream of heaven tonight. Halor kini ke jingja ke bangilamat ha kini ki arsnam ke jingwan len shop jong ka klam covid khat khandai ha ka ri ha ka perthai bat bat ha kini ke jala ke jong ngiru ke ba ngi ha ka ban kong le se ngi lapan kre ndengi kenchangan ru ha ka ju ke pot bat haba kalawan ngi kwa bantip na phi kum ki menteri sarkar ayo ke sarkar kala le ha kani ha bang yo I bakala penlut bun klur ke sarkar ke barit tangkum ke jala Meghalaya habenu jor bak kiwei pat ngi kumpa kadon ke jinga per ha ke jing penlut ha pedeng ke sor ki gini ke jala ki basabar ki bahe kim da penlut bun klur kum balong mangi hang ni to ngatrai kan jubab sa mga ngatrai ka challenges ka bakrautam ya ka sarkar arhejar khatpra sarkar MDE arhejar khatpra haduk menta bat ngatrai ye ki sarkar ki we ro ha ki jela ke per ba ka pertei bro ko we ka de ka thma ba ka ba ngimpat ju shem koi ha ka be de bat u covid-19 tengi ha po ka jela megala ha ka basdang jong tu arjar arpau na du benai ba ar benai balai ngimpat ngimperkhat bangatrai lakum nuk menuru unum yo rung tu kenyang jingpang te ki don ki restriction ki don ru ki kenja regulation ki bangi le kadang ban pentikna ba uniu kenyang jingpang numru
tenrei mdon mano balak ban pasanga kata mdon sipai mdon suloi bengila beleng no haka pakadu kejia te haka tu kejia haka fast face ni baro ia kejing lut ia kejing sep wat ia ke budget provision ke bengidon ngeman si haban the angde naman ngis ku thu ka benengkong swa kolong kejiko jingkia leno bingin ai kata ke development ka baper lemda ngila swa ban penbit penbiang ba way pakaway kinong sok ke jela jongi kilong safe kilong healthy kilong ki kamdon kanun ke jingpang ke stomaki te aka bakadu ngopi ngi invest bat mangi ki katim jongi ki minister prokai mjuat thia mjuat dem man kas ngi man ka step man ka met ka jimbut kam ka bomlong su bani keren barok ki officers jongi nadu chief secretary hadu ki baritam ka jimbut kam ya kan ni kalong kepala syir kheba bat ha kata ka jimbut kam ken mapi ka jing pelut jongi mdunasu ya ka praspa kloro nei ka beskosi mangaklong ba ki don ki priu ki baong ba ya kata ka praspa kloro ka pelut mangi kum ka sarkar hak wedei ban yada ya unu kunyang jimpang ki ong penmat ba kane ka sarkar ka dei ka babamsap ka thep sapla ka le kumne ka le kumta den rengannya thu ipi ka jing sisa ka jinglut perkat ka poi hadu ko ba praspa klor bat kata praspa kloru ha kan ni ka next pinsayu I ka CEG report bat man kan ni ka bladep ru pilayu I ka CEG report ka bangi ngi ai sinayaru ngi pulut sano ki dawai ki ki tier bat kumno wat kitu ki ba ki returnees ki ba wan pai nang te deki san po ru po jar ngut ki khna ki wan pai nang te na po ki jaka ba per nadu nabari India hadu lapor India ki bangi haban tiker don ki papsa khat sausngi don ki hapsa adu kan yosngi kalong but free of cost na dong sedong tengok pi kita ki deki kam ki bangi le te hakajing ngau hi jong atang ka we kalong ba kani ka deki experience ka ba ngimpat jio ko bat banga kermen scam ba uneu kunyang jing pang la kun unwan jiasu unwan shu bat nga kermen scam ru bagi nong song snong jong ke jela jongi ki dei ban nang ban sumari ladi nama daka jing wan jong ne kunyang jing pang ka ngepi kapen kendit ben riu lut jabro nadu nong kendong hadu asor nadu ubabe hadu bastat nadu ukhulung hadu gitemen te ngaso ma ka ka ba pi playa tai ple pensai hang ni kalong ka ba sisa ba les kalong ka ba sai bha ka ba ki bri ru baro kin sung tho ayu ke ni sarkar Meghalaya Democratic Alliance kala le ha ke ni ki sansnem ki bra le baro nadu araja khat phra hadu ke ni ka por ka ba menta but let's say ka ba ka sarkar kala le ru kin long ki mati let's say ki bam pat la pendep ru ladap ke sarkar let's say kandang yai persang ban yai pendep yaki kat hai por ibakala kata le kan long ke jing kemen ke ba krau bat kan long ke jing job hiru ya ke sarkar MDA hi ke balabat ya ke borsan sana tu kasdam araja khat pra hadu kan ke por ke menta ting akble shibun ya pi ba preston kum sumbut menteri rang ba ya iba la kemen rumbui kum menteri ke kampo yeng nang tai ba renek ton ru kum wei ne ki menteri jong sarkar bala pelai por khnang banyadon bat ngi ha kan ni ka met chia tai ka talk show bala penya do PCN kum le shibun ka por ke jong pi be phila pelai na ka banta jong ni bat kum ju ru ki jing pensai ki jong pi nga ai kum le ba pinyo usnam thumai ba suk ko ba kemen ba dap jing ku pinyo ki jing kwet jing kya kum ju ru ki para lo jong ni baro ki baju pet berabor ya kini ke channel ke jongi upet ngo cable news ba makiru kinyo yus nem thmai basuk ubakmen badap de jingkur khu suda bat ngida kermen ru ba hakas nem arjar arpulai habangin sayo ban pinlong ya ki election sagi yung do bar thawan jong ke jela Meghalaya nginyo ban sai shu ya ki breu kinong mi khmat ki ban trei na ka banta ke jing bha na ka banta karoi kapar bat ki ban perkhat ru ya ka yap ka em jong kari bat kejak penriu hi barok kawai ti kublai shibun na ka banta jong pi barok lai ngut ki bala pelai ya kapor bat kum juru na ai kublai sai sen pat ya barok ki ba pen ya kaneka jinga tai ke jong ha kaneka jang kublai